You're right, right. You're right, right. You're right, right. Mà gì tập tiêu được. Chỉ đi công em nhà ngủ yêu lấy hơi đi chán biết. Bây giờ bạn tôi nghe baro, bạn nghe ai cũng lấy phi baro. Cái tên cái bạn board, bạn yang tâm của chúng Jesus Christ bị yên chung nghe. Còn cái priang sinh baro nghe phi baro cái bạn chụp dan pakai YouTube channel. Bây giờ bạn cứ khui phi lang baro. Dari jing cứ khui cái bạn tâm cái chúng lấy. Thì cái chính cái bộ Jesus nhiều bạn cái phi lang bạn cho nga cái cái chán biết. Ini pet lang bat nga no Marcos kalau nong kabakat way kabakat a. Te bela jingmod ha nang bapin snow tho. Te bat man la kasi ni namplet bangin panbor no blade. Bah bangi puli ka chen ka bakhoi ka jong blade no ai ni ka jing snow tho ka jing pang. Bat habangi duwai ru bangin wai Lam da don ko jing snow wet ke jing snow tight namar ba che don ke jing pen wet ha bangi duwai don ke jing sam thia ni ha ban duwai ni ha ban par mor no blay namar da ko bor la de hi snow tho ban nim la re bangin chakri u blay namar ka ni ka do katan palat te namar kata ni ha ban pan bor no blay ha bangi ruwai ni ha pan bor no blay habangi duwai ni hapan bor no play habangi puli bible ni hapan bor no play wat haba singap ya ka kubor ka tin ka jong play ru ni hapan pan bor no play ni hapan don ni ta ka jing krang nang ba ngin yo sngow ka e u play ukran changi ban habangi yo sngow ru bangin la ban rekam namar don ba ki babon ki yo sngow hi tang ba mla ban rekam namar ka jing trot jong ka do bat ka jing klan parat ka do ka jing trot jong ka mensin Kajing trot jo kamansim ka klan ka do te kalong ka ek ba snowsi kamansim ka ni kamansim ka trot ban chakri ublay ka do ka klan ban be ta ka do kam klan re ka ni ka do bakan chakri ublay te la da ni ka do ka klan ban chakri ublay ta ai ngu utra hre ha ki ba bu ngai i ka do ka klan be tangi ka do hi hre kam pen klan ban ai bo re kamansim te namar ka ta ni hab an pan bo no blay ba ka do jongi kan klan ni kamansim kan trot i ki bakin ja do Ting ini pai lang pat nga nong Marcos kalau nong kabakat way kabakat a kapten ka jong blay ko ang kumne ha kabala syai te ha ba kila ya mi no na Bethania ulas no ngan ha kabala syai kamut onda kalami pat ko way ka step kamut ka Bible ka yat ho ko ang ba ujisu ulas no ngan te ngis no ho ba Ujisu jongi ubam da kapten ke jong ublay da kabangi puli kapten ke jong ublay bat da kabangi le ya kamon ke jong ublay katang ini pet kar bukum kapten ke jong ublay ini pai bat nga yo anes kal nong basau kot kot ka balai besar Kapten ka jong ublay ko ong ni ujisu ula ong haki ka jingbam jonga kalong bangan yo le ya kamon ka jong ukpa kamon ka jong uta ubalapha ya nga bat bangan yo pendek ya ki kam jong ujisu hang ni ulak ren syai dan ba kapten ka jong ba ka jingbam ka jong ujisu ka dei be bu yo le ya kamon ka jong ukpa jong kamon ka jong ublay te ya kamon ka jong ublay ngintip baik dan baka Bible ngala jukran ni ketabon bon sien te ngan aya pi ka nuksa nang ba pin ya sngow tho kalau kumni kan mentau ubreu marsin long perstan kamut kawai pak bai kalong yeng marsin long perstan la ong bet badai ban thiet Bible lada kanu ka balang ka bom hi kai ban thiet ka Bible ka bom hi kai ban kuli Bible kata kala dai lupa ka balang ka bayap Namar klam kapten ka jong ublay nyibla ban ong bangi long ki Kristan namar pin nam ya shem yo ublay sharum shaneng lane shanu hanre pin ya shem bet yo ublay ha kapten ka jong ublay ti menta kila thiet ke ni ka Bible te ujisu ru kla lakren shai Yohanes kal nong ka basa ko ka balai sa ba ka jingpam ka jong ka de ban yo le ya ka mon ka jong pa jong ni ba ha beneng ka mur ka jong ublay Ti kabut ba marsin long kristan la ayu jisu hangi pisha jos ngeu dem ba shi ong yeni kapten ban IT no shu jisu pediang yu jisu
ngin priang no oh ngala priang yu Jisu na dong tau snem kamot hak ta kapor ka phila priang kamot u Jisu la rung ken ha phi la don ha ka donut ka jong phi te u Jisu ubadan hangi dere marsen rung ha po jongi ula dere u Jisu ubalarang ba kamot u Jisu ubarung hangi urung swakom ikhlong ibarang red na mar kata marsen chakri blai pis ngau tho ba hempat ngau tho ha ba phi pule ka chen ka jong blai na ma blai ba u Jisu badan hapi dero ubalarang pa ubalade pengam ubalale penyalap ubalale hibon ki kampa ki hare u Jisu uba dang klong te phi dan kambet ban puli ga chen ka jong blai kamot ladang step ha ba phi ki kamot u Jisu la wa e jing ba bi klong badang ret ne wat mangi ki bala he ni wat emi ka ba marsin ki tu Jisu badan hangi na do bo dang klong ha do bo undala rang ba ha miru kamut marsin ki ni ha wat ya ka jing ba kamut u Jisu badan hangi u em ken u Jisu badan hangi u em te kamut u Jisu la larang step ula thangan te ki ne ki priyo ki bakin jaman sim ki kham sngau tho ya ka jing thangan jo ka man sim hare ki priyo ki bakin jado ki kham sngau tho ya ka jing thangan jo ka do ka pi ka jing pam i bang lot katur kwa bam teng ka po kadang dam ka shin tur pat ai henry ki ni ki priyo ki bakin jaman sim ki chukwa ban pule ban ki chukwa ban ruai kamut ngine ban kam trang ya kata da ka phile pamta kamu la pensan ken yu Jisu ubadon ha bo jong phi u Jisu u thangan bat ka ka phile ya ka mon ka jo ublai people like lot like jing kai ki bangala ju hi kai ka jing thok ka jing sugar ka jing to ka jing them ka jing di bi ka jing di secret ka jing khwan nang toy ka jing lalot ka jing ya kai kan thai bat kum ta der ka ma phi kyar lot iki du ki jinglen bas niu bar khai ki bangi ju tu wai na ka batagi no kam sniu kamot da ka phile kumta kamot u Jisu u yo ban ba me ka jing bam ka bakin jam siu on klan ken ha po jong phi hanre ka bas ngau si ha do kata ka bible ka yat ho ka ong ba ha ba u le yo i te u to de nombor na jingai ba don kisla u la let me la u shem ai ha u ha ba u la poi te ha u om shem ai ru ka bible ka yat ho ba u Jisu la ladang step u la thangan bat ulio i ya uniu deng nombor na jingai ulio i uniu deng nombor ulak mil tim unio so namar butngan henry haba ulak poi hajan u klem shem ru em lai i badan tang kita gisla jong uniu deng so nombor tina mar katangi haban singot ho ye kene bakam mentoy yangi ladangi long tangki reuniam kaman toy ni bangin dan nakadur ka jinglong kristan re dan pat yaw to usok jo ka jinglong kristan Galatia san ar uto khnai tali usok jong mensim ni hapan uli lendat ya to bat ni hapan persyang hato ni don ne em yaw ni usok jong u mensim u blai wat yaw ni usok jong u mensim nangi barro bat hang ni klem ya ho reba dan tang wei ar ki so hanre la ya thu bet ba om dan so ru em dan be tang kisla kamut uniu ding om sei so re wa tang i wei ru i kami ma ha tang i wei ru klem don re ha uniu ding ha ba kran ka bible ngane thu e pi u kran bet ya ka jikin ka jonga ba ka jopi la da kran ni ki mrat la da kran ni ki nyang la da kran ni ki ha ka bible ka david ba usiak parshi sha ka jikin ka jongi ba ya thu ba uniu ding nombor la ba don ru em tengi ha ban ya check pa ya ba de shi met ha to ni long ki kristan ki bala sai so ne ni long ki kristan ki ba om don ai don ta ka kerteng ha ba balang dapat na jangai i jangam krik i kembang oh ini te bas pelak da syupet syuyu i syabalet syabawan syuyi hi mane pulis dang syuyi berpai praise worship bat kumta ter rene kendo markmat hajan dan so ne em namar teng ki brio ha syuyi kendo halanti hasenge i kembang ha palak rene kendo markmat mdani thali sudah tekam dai ni bagi long komtar si sin bagi long kristan la pila ai hi ka por pinchong ki jat ki jong Jisu
kamot pide ban long bet kita ki bala klan de ban nang kiu man kasni hado ko jisu ndap ren yang hangi bat ngin long kita ki bala long ka jing ku ka bible ke yatho ko ong nu hanrei tang kisla naba kampat long ka ayom so dembur ani ka mas ngok la ka long la ong ko jisu la le wat so na niu de dembur uklan yo dan tang kisla hanrei la penrap shusho la ong ba namar kampat de ka porso tegum no kan kalaban long balete bo jisu ulen wat so hak na ayom ka bampat de rita ka por mi so mentang tu so avocado ude ban so hadin khat arnam tang san snem ngala le bat so te kun no te ngam yo so na tu avocado te uji su hamne wat so ha ka ayom ka bam dai ka por so chui kren no mentang u so phai le se u la lot mentang u so phai uji su le wat so ha ka por bala lot ki so yo na ai ken ayo ban isla balete ba uji su hamne u le wat so na uni udik so ada mbor uba lese chu ongno uba la dep so lese namar bom don so tehen re em kam dei kumta kani gari ga jing mayan ya ga jing em ka jong ni ki briu kani ga dei ka ba ublei ukran chapang ki briu chapang ga jing long ka jong briu chapang ga jing em ka jong briu namar ublei jong ni ublei uba la dep yo i lupa yang ban sawan uji su jong ni ula dep tip lupa syapang uni uding kat kom kane kabau jisu ula keren syapang kane kabentang ukren ya ubriu uba sei so bat onom sei so ru ki don ki jat briu ki balong penta ki don ki briu ki ba le pop ha bat ka pop ka jong ki kalong kabala syirkai hado kata-kata bat don ru ki bam le pop ba syirkai tang pa kim le hiu ya ka hok wat tang khan dia ru te kamot ba uniu breu jisu la de bi rupa uniu ding jisu la de bi rupa ma hadin santos nem nesis pa snem ru uniu ding unum sei so re kamot ba jisu la yu rupa long kum ubreu uba uniu breu onom kala ba mot la ru te pila ju i ba pila ju kali jingkali em ya ka de jingkali nga la ju kali ba ublei ha ba ai ka de ko khubor kala penhun no iga donor jonga na margang she kali ya kene ngasngo bakal lenti ke jong ublei kalong pa bakla hanre ha ublei la pensyai nga ngasngo thu menta ma plan ublei jungi ude ublei bom ju bakla menuru menta pin yu i ba don ublei uba sya penyap ni ka ublei pop ha sya penyap te uta ublei ula yap te kidon ublei ki ba balai bala sya penyap itu ublei la da udang iblet se udang yo te ban kala bomot te henry utu ubreu bala sya penyam udai bed uba don hire kata kapor bon kela kabamut telada utu ubreu ba sya penyam udai uba nget yu tra jisu kibre kite perkhai ki om lele re la ki breu kila penyam makenai kedok kejong ur lele re nama ba lele re nama ba ka mensim jong upat ke poy sya bedeng te henry ubreu pop te kibreu kin ong ben komenta yo tu siau ba ot rendang dis pa mau pedang yo tu siau no penyap reu stu kila i be ka jinglong ji ki ke bat thala thalen tel da sya penyap dai ki don ki bas ngok men ki reu perthai ki don pa kini ki breu jong play ki ong balai te ba sya ban penyap la da ki dak em ki nang yo te ka la den kala ka mon ki ka ba lenti jong play ka long ba kla ten rek ka lenti jong play kam long ka ba kla da mar play ula de yo i rupa pa paro shi jing em la da ki em makna ru kamut ba kin om kelak bamut nama kata asya shim ha untuk bentang paduto pat unong penyap breu ulah penyap breu pun ngot teh re hadin kelak bamut uyo age jing penem tiga om pale utai unong penyap breu uyo age jing penem te don pat kitu gi basulek pop malu malah kitu pat kisah penyap no pale te galong komta don gi basulek pop malu malah dai tha ru em khului ru em kamut yo ble musyakri sya penyap no hano kemun kot no kajing em joki kis ngo menyau kis ngo bo bleu la le ba klap pelat bo keto ka breu tu breu dang yo te klap ba bon breu bleu la de yo i lupa kom pa yu i yu ni udeng nombor ula wat so kai ai la pom dei so na ma ruji su lai i lupa ba uni udeng hadim kan no ru onom sai so hele ulai te ulai ite te lupa te nga ngamut ayu ngatmu ayu ka i ka banjai nga ula de te lupa tenang par kata ujisu
ula ong kuno jisu to le tho ula ong ha u amdan bam so sho na me lano ru ki sinran jong u ki la yos ngam jisu ula tem sindan ya une udeng nombor ta tem sindan udeng nombor bat la ong rupa onam dan so sho kamot ka jing tem kamot ka benta jo ka le be ka dujok dan meaning ru pat kini ka khat ka ba ar kho ka le tho hang ne ko ong ba habang kila ya la menstep ru kila yo iyo tau deng nombor ba ula terkham nado kitie habang do kitie kemut mundan jikar mancho nado kitie do tolong sendan bat habang jisu ula tem kamu layak sendan tina berkata kam de yang ni bangin long kita kristan kiba kibom say so ni hapan say ya usok jong mensim ni hapan le ya kaban ke jong ble ni hapan le lot ujisu jong ni ude uba yala ude uba hikai ude uba penkia ude uba le hikamba nangi ru kale ban nong ta ngai ru ble lang bajonga hikamba hibuan kilaja ngalaju yala ngalaju hikai ba habang aduai gidan bon kibri kibala yo ke jingkot ke jingkhia ru umdai banga penkia ude uble tang balong banga la le ekra kam penkia kamu dak banga le ban duai ni haban duai haba yu i badan menu pang ni haban yang lap habang i menu balik ke bomdai hoi kila ban ong ya pi o kila ba hok ki ba kumta hanre ai kin ong ya ji shangi hab be ban kren te ba sosi kalong ba uniu ding nombor layat ho uniu ding nombor udan ha ai udan halenti uniu ding nombor om dairo badan haka beri kepada sumar da uno sumar namar kata marsen yoi bomdan so uji suru ula snausi bomdan so ula tim bat ula do nong ru namar ba uni ubri ula do no ya ka jingkur khu ka jong uble klen yo ba la yak sindan te henre in ye pet Lukas kal no ka khalai ka khai ka ban riu kaparshi uding nombor bom seso ulawan kren ye kani kaparshi ula kren ye kani kaparshi we upri uladon Lukas kalano kaba hotline ka khat ka ban riu uladon uding nombor ya uba ulatung ha ka briso jongu bat ulawat so ha u te sheme te ula ong yung nong sumar briso hakmi kini di laisnem ngalawan watso na uni uding nombor te ngam shem satya to khat no ya u balei ba on penle no ru ya ka kendel uriat ko te uda ong ha u kotrai ya u sahakani kasnem ru tat pandangan di saudong ya u bangan iceberg ru lada un sei so te bah hanre lem kumta men sakhet no yo uni pat uding nombor dei ro bodan halenti usumi ubom dan nong sharai ubom dan nong suma uding nombor udon ha kabriso kamot pa utrai ha kabriso ude play unong sumar ude ujisu bad habangi pat nila yo ujisu kamot iru nyile kita kinong sumar nomor ujisu bodan hangi usumar ni sharai kamu ni sharai menta habang hikai pisia kamu ngasumar pisia ngahikai ngapen khoi iknyang di badan hapi kamot ublei udai utrai jo kapriso ujisu udai uba long unong tre uba tre wan chakani ke perthai ban tre ban chakri yang pi ujisu wan chak perthai wan ban chakri dei ban long ip te ujisu badan hangi ru umtah ni tre te kamot ba udon hakani ka briso kamot ba kide ki balalong prestan ken ibede ki balalong prestan ki ladon hapo jo ka balang te ublei haba ulatmu ban penjot no yung ne de nubor namar ulawan watso la laisnen ndai ukhlem shen kamot ublei watso be ngi baro kampat biang ni tang balalong prestan kampat biang ni bagi la puli bible bagi la jeseng ni de ban mi kita ki so kembau jisu hi ulang ulem no jisu uyalap uhikai leki kamba penkia kamot mangiru ni hap ban bot yang kita kinuksa kat barang yak isi por lanang train ya pi lanang hikai lanang lut por bat utrai kumot baro ngi de ban long kumta lanang nyip dan yo to so
kak cing ke jong ublay ko ang balay de ban balay no ay ke kendang ulang balay ba ublay no ay ru ke kendang kapot ublay udong ubitar la ublay usu im balay no ay kan ka perthai tang ban su im na ba ka perthai na ka ublay dan por kapot ngim de bangin im la no ay kan ka perthai hanre jisu jongi ude ban ju ya sa na do ba upan chini ka perthai ru ula ke holo ka deng na ule ayu uya sa na ka jongi tamu jisu pat uya sa ten hakmat jong ublay ba ublay un ong ap shuwa ngan ai sbo shuwa ngan hikai shuwa wanam pat shim re ngiru habangi ibre gi ba pop gi ba hi gi hasan jungi gi duai shi duai try wat pat shim lamda kila kala ka mod ap shuwa ngi duai lamda gi ba hi gi hasan gi jongi gi ba laptop na bata jongno ngi duai kabot ni yang ha ka dor jong jisu ha jisu don ha ngi bodi gi duksa jong jisu bat ni yasaken te kabot ka don ka jing mentoy ka ba kraw ha ba gi don ha po jong ka balang ka ba ngi don kita ki nong sharai ki badon ya ka don ho jong jisu ki bam sha ba upamman lane ki bam sha ba uble un shim no ya ki tinaman kata kalong shisha ka basingon tena nada phi don ha ka no ka penhon balang ba te ki nong sharai ki long ki ba ha ba phimle je seng ki wan wa ki duwai ki hikai ki ice bo ya phi bat ngi ngim don bor re lada ngi la hikai shi hikai te lada msai so u lo ong men sa khat no ya u te lada phi don mak na ha ka balang ka ba hikai pnia ya phi ka ba duwai pnia nam ta jong phi ka ba ice bo hai phi hikai hai phi han da phim sai so na lo ka ta ru te ngi la ban le ayu ngi habang le ma ni ka man trai te na mar ka ta hang di ka aji hikai ki nong sarai ru bangin long kum ka don ka jong jisu ba ngi nom sha ki baget ba kin chu yak no na ka ni ka perthai kin chu do no e ka jing em na ka ni ka perthai la ni kin chu em le ai hang re bangin yai hikai bangin ice bo bangin yai hikai te u jisu te u blai jong iru on da shem singo bahai te ki nong sarai te kita ki bam ko ngo ki hab ban aji kan hi hare na ka liang ka jong ni ngin ye le be kat bala bangin le kuno bangin hikai ben te ka khubor long ba lingkot re nge pio jing ka khu la ba ka ni ka khubor tu blen ga ban ka khu ing lang ba ro dong ina go ka tin ka khu ka jong ka hallelujah hallelujah hallelujah